Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Upper Shillong Circle ha ka sngi Thohdieng ka la ïoh pdiang da ka ambulance na u MLA ka Mylliem Constituency u Bah Hamletson Dohling uba dei ruh u Myntri ka Sorkar Jylla. Kane ka jingaiti u MLA ka Mylliem Constituency ïa kane ka ambulance ka long ban ai mynsiem ïa ka seng ha kaban ai jingshakri kham bha bad ïa kit ïa bah lang ïa ki paidbah ha ka eh ka shon, ka shitom ka pang bad ka jingdonkam kyrkieh. Ïa kane ka jingïalang aiti ïa kane ka ambulance la pynlong ha u Tirot Sing Syiem Hall ha shnong Pomlum, Hynñiewmer, ha ka jingdon lang ki nongïalam bad ki dkhot ka FKJGP, ba kynthup ïa u samla Kitboklang Nongphlang, President uba dei ruh Organizing Secretary ka FKJGP Central Body. Ha kane ka jingïalang la ïa sakhi lang ruh da u Rangbah Shnong ka shnong Pomlum u Bah Amwell Lyngdoh, ki dkhot bad nongïalam ka Khasi Student Union Upper Shillong Circle, ba kynthup ïa u samla Shngaiñ Sohkhlet, ki para shnong bad kiwei kiwei pat. Nga sngewkmen shibun eh ba ngi hok lad ban ïarap. Namar ba ban siew kylliang da ka ïarap hynrei da ki kam kiba rit katba ngi lah ka pyrshang ban ïarap namar ba kine ki dei ki seng kiba trei na ka bynta paidbah. Kine ki dei ki seng kiba trei na ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngi sngewkmen shibun eh ba don ki seng bhalang hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Ki seng bhalang ki long kum ki nongpeit pyrman, ki long kum ki watchdog kiba peit. Lada ka sorkar ka treikam bad ka pynrah ki skim kiba long pyrshah, kiba long pyrshah ka jaitbynriew, ki seng bhalang kim sngap, ki raise, ki object bad ki pyrshah. Ym tang kata, ki seng bhalang ruh haba don kino kino ki jingduna jong ka sorkar, kine ki seng bhalang ki wan shakhmat ban ai jingmut. Leh kumta, leh kumta, leh kumta. Kata ka dei ka rukom long rukom man jong ki briew jong ngi hapoh ka jylla Meghalaya. Baroh ki don la jong ka jingkylli na ka bynta la jong ka jaitbynriew, na ka bynta la jong ka jylla jong ngi. Kine ki seng, ki bun ki seng bhalang ruh ki la ïoh synñiang shibun eh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngam ju klet, nga dei u briew ba la wan na ka tynrai ka background jong nga kum nongïalam jong ka KSU, haduh mynta mynne ngam lah ban pynïakhlad ïa kata ka jingïadei jong nga bad ka jaitbynriew. Ka snam jong nga bad ka jaitbynriew ka dang don, ka dang neh, ka dang khluit bad ka dang rhem, ka dang mih ki sngewbha ki por ki snem kiba ngin trei ngin ktah, ngin kren ïa ba bun ki issue jong ka jaitbynriew jong ngi.